Ki nongshet jasngi ha ka shatri jong ka All Jaintia MDM Worker Union, mynha ka 1 tarik u Ïaïong 2022, ki la leit ban ïakynduh ïa u Lat ka jylla u Satya Pal Malik ha ïing sah jong u ha Raj Bhavan, ban pynsngew ïa u ïa ka jingbym ïoh thikna ïa ka jingsiew kaba dei hok na ka sorkar jylla, kaba dei kaba la pyllait pisa ban wan na ka sorkar India. Katei ka jingleit kynduh jong ki nongïalam ka All Jaintia MDM Worker Union ïa u Lat ka jylla ka long ban kyrpad ïa utei u khlieh duh jong ka jylla ban pynpoi ïa ka shithi jong ki sha u Myntri Rangbah Duh ka ri India u Narendra Modi, bad ban tuklar lem ïa ka sorkar MDA, namar ba kam lah ban siew lut ïa ka bainong jong ki nongshet jasngi, bad ban dawa ruh na ka sorkar ba ka dei ban pynkiew noh ïa ka bainong jong ki na ka 1000 tyngka sha ka 5000 tyngka shi bnai, namar kumba ka long hi mynta, kam ïahap shuh bad ka por trei jong ki bad ka jinglong jingman jong ka por, ïathuh i Kong Pioris Syngkon, iba dei President jong ka MDM Worker Union, hadien ka jingïakynduh ïa u Lat ka jylla. I Kong Pioris Syngkon haba kren ha ki lad pathai khubor, i la ong ba ka jingïakynduh ka long kaba seisoh bha, ha kaba u Lat u la sngewkhia ban ïohsngew ïa ka khubor na ka sorkar, kaba long ruh 900 tyngka kaba siew na ka sorkar India, bad 100 tyngka kaba siew na ka sorkar jylla. Halor katei ka shithi ki pan jingïarap na u Myntri Rangbah Duh ka ri India u Narendra Modi, lyngba u Lat ban tuklar lang ïa ka sorkar jylla ba la lam khmat da u Conrad K Sangma. Ïa u Governor ka long ba ngi wan submit ïa ka memorandum ha kti jong u Governor. Te u Governor ïa ngi u la, da ka jingsngewdiaw ïa ka jingïathuh ka jong ngi kaba ngi ïoh ïa ka honorarium jong ngi kaba long 1000. Hashwa ba ngin rung ha ka ïing ngi dap da ka jingsngewtieng, jingsngewsmit. Namar kat u Governor kumno ngin rung ma ngi ki mid day meal. Hynrei phi seh ynda ngi rung hapoh ka ïing ka kamra ba u shong, u pdiang ïa ngi kumba pdiang ïa la ki khun. Te haba ngi ïathuh ïa ki jingeh, ïa ki jingjynjar ba ngi mei shem, bad ïa kata ka honorarium jong ngi ba ngi ïoh 1000 tyngka. Haba ha kata hi ka por ngi ïohsngew ba u don kata ka jingsngewsynei ïa ngi ba ngi ïoh tang 1000 tyngka ha ka shi bnai. Nalor kata nangta ngi ïakren bad u, te ngi la ai ruh ïa ka memorandum. Te u la pdiang ïa ka. Kumba u la pdiang ïa ka ba ngi ïathuh ïa ki jingeh ruh kiba ngi ïaleh naduh ba sdang. Ïa kine ki, ïa ka memorandum ba ngi la leit buh naduh ba sdang. Te u la pdiang ïa kita kiei kiei kiba ngi la ïathuh ha u. Bad u la kular ruh ïa ngi, to kat ka bor ba nga lah ngan ïarap ïa phi ban ïakren ïa u Chief Minister. Te ynda la dep ïakren ïa u Chief Minister, te lyngba jong u Governor hi ngi la phah ïa ka memorandum sha u Chief Minister. Te kata u la dap da ka jingsngewdiaw mo u ruh, namar ka jingeh ba ngi shem kum ki man kum ki longkmie ha kane ka jingsiew kaba khyndiat.